Ka jingïalang jong ka Voice of People Party, VPP, ka don ka sur kaba kham pher, ba kata ka long ba la khot ïa kito kiba wan sha katei ka jingïalang ba kin ïa pynnoh synñiang katba ki lah bor lada ka dei 5 ne 10 tyngka. U Bah Ardent Basaiawmoit, u nongïalam ka VPP, u la kyrpad ïa kito kiba wan sha ka jingïalang kaba la pynlong ha Laitkor ba kin ïa pynnoh ïa katei ka seng da ka jingai jong ki ba la ïohi ïa bun bah ki shynrang kynthei kiba wan ha ka jingïalang kiba leit thep pisa ha kawei ka borti kaba blue kaba don ha katei ka jaka jingïalang. Ym shym la tip satia katno katei ka pisa kaba la ïoh lum ha katei ka jingïalang. Te ha katu ka por ban ym shim ïa ka por, te nga sngewbha ban khot ïa i Doctor Peter Daniel ban ai lei ïa ka jingai khublei lane ka vote of thanks. Now I call upon Doctor Peter Daniel. Ïa phi ki paidbah kiba la ïarap ïa ngi ban noh synñiang bad ban ai ïa ngi kata ka jingskhem jingmut ba ngi lah ban poi shaphang. Isa ba ban ïoh. Kano kaba phi sngew lah 50 tyngka kat kaba phi lah ban kot bor. Ba ngin saiñdur ïa ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ngi ngeit skhem ba ka jingthmu ka jong ngi kan long ba ka jingïalam ka jong me. Ha kane ka por namar ka jingkyrkhu me la ai ïa ngi na ka liang jong ka ïing, ki pynkhreh ïa kane ka sha. Ka kyntang ba ka tei ka dkhot met jong ngi. Kyrkhu ruh ïa kiba duk kiba kyrduh, kin ïoh kajuh ka jingbam kumba me la ai ïa ngi. Kyrkhu ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Map ïa ki pop ki jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu.